Leng ba jong kani ka video ka ba manta kasengi ngakwa ban hikaya phi shapang jong kani ka WhatsApp document kai ke jing yonong jong ka ban hakanu ka rukam gi penon kam ti parlok baro sa sisin pan nga yang song bhai phi shakatek Lavinia YouTube channel hakaktin khasi le si don apning jong phi ki barang thamai ban yo i kani ka channel but let's see hakipor ki barim pila yo i henrei piklat ban subscribe song ba ban kershan ngi da ka ba phi subscribe ya kani ke channel but kham tam ru ba phin khnyat kani ka bell icon but sa click all ba phin yo ya ki update ki bathamai ki bangin sapen mi ha kani ke channel ka jongi hakaban kong ngakwa ban batai phi ba haka WhatsApp hi bunsin lada pisen ya kadur shakiway ka quality jongka ka herno kum ka resolution kan du no lada pisen kum ka foto kani ka juja bunsin haba ngitrei ban print ya ki dur jong ki brio lada ki pha lang ba ka WhatsApp ngisham bat ngilap baka quality jong kadur kamlong ka internet ada kisan kum ka foto landi kum ka image hakapur shwa pinsen lada pi pen bat zoom ya kadur kanom lelei ka quality ka resolution kan ne kadju hanrei ka jing e kalong ba anda pil ada bansen lani ban phash kiwei hakata kapur ka dur ka sha compress no haka WhatsApp kandi kalong hi dala di kumba la jukon by default ka WhatsApp ka compress no ya kadur but kandi pinshem ba tara pio kadur na kiweru kalong hi ha kaju karukom but mantap de ngan batai pi ya kandi karukom tara pi klik nei ni belong kum i paper clip ibadi attach option pi ya ka benta jo ka document hangni om e tang ka dokumen ka ba pila ban attach henrei wat ka dur pila ban shim bat ban sen henrei ba phishim kum ka dokumen ka dur ka jong phi ka nom pau kum ba de ka dur henrei kan shu ja no hakan di ka kom long jong kan di ka icon but ya kan ni anda pila sen ki wei kinyo ya ka resolution ka ba shai ka jinglong jo ka dur ka pne e ka quality da ka hiar kan dian henrei ka internet adu kata ba laida yenu jor but katu ko bapisen as a photo henrei lada pidon pat kajing artatin pila ban page ru ya kan ka jing tho ka bangala pan i ha ka website why do photo loss its quality when it is sent through WhatsApp ti kaju hi ka banga hikai ka banga batai ha kan ka video ha kan ka website ru kalong hi ha ka jo kam but kumban pensisya la ni ban proof ya pi page ya kan ka dor ha kan ka website pin sa yo i ba ladang isen as a photo or as image kan long ha kan ka rukam baka dunai ka jing shai bat ka jinglong clear ka jong ka ba ngi khoda ka tin pareng bala da pin jor ba kan ka ba arpan as a document kalong ka ba shai ka bi internet ka ba khoi bat kabapi yo ya kata ki kabapi kwa anda pila ai syaki dukan ban print lani wala da pi print hi haladiru ti kilong tangkini kita ki ai bang kwa ban batai pi hak ni ka video ti parlok baro ngakarmen mapi tenan ikni ka video wat nom klet ban like ban samlem syaki wei bat kham tam bapin kershan yang ni da kabapi subscribe la da pin pale ya kata ku blessibun